Yn thaw isih biang ka NPP sha ka JHADC hadien ba ka la ïoh sa san ngut ki MDC kiba wan pynïasoh bad ka. Kynthup ïa ar ngut ki ka Tongklem Sing, ka Kong Wailadmiki Lyngdoh na Rymbai Khliehriat bad i Ma Monlait Pariat na Jowai South. Bad lai ngut na ka party United Democratic Party, kynthup u Ma Laski Rymbai na 21 Tuber Wapung Shnong bad u Wailadmiki Shuwa Singchai na 22 Musniang Rngat bad i Ma Madeline M Swer na Wonwar East. Da ka jingïapynïasoh lang kine san ngut ki la poi haduh 18 ngut.